Yero itrai, sesin pangai kebeli pibaro hakur tengga patiang tam kacang uji su. Te hang ne wan ra biang ya kijing po sniu ki jong pi. Kiba pilai request singa bangan ai shapi bat ngangai kan long ro kajing kerku na kabanta kito kibam shim la po sniu ya kini kajing po sniu. Te henrei leng ba kini kajing bapai on da pi po sniu pat ha kani kerukom pinsuk ban sngot ho. Te bat kibala yo ya kini ki jing bapai kini ki jing po sniu ki jong pi pila ban comment sapo ke jing mentoy ke jong pi leng ba kani ka jing bapai ke jonga bat hatu ke yahap ne kam yahap bat kata ka jing bapai ke jonga la da kam yahap ro omlele tang ba pila ban comment hapo kat bakum ka jing sngo ke jong pi te mentai nya man batai shua ka we ke jing po sniu ka ba kam da don jing mut hadu kam da de ka bom don jing mut ka don jing mut kamut kam da de ka ba yar hadu kata kata te henrei ka te ka ba long simple te ba pi ong ba pi la po sniu ba pi yo bat arteli kisim saru te katu ka jing mut ka te ka ba ba namaria ka sim saru la nyau ba ka te ka ba ba te henrei ka kum kat teng ap lan ne kum ka klieng lan ne kum up ku bet lan ne kum up kini gitu kita ki bom khoi lan ne ki bom biang te la shisha ka sim saro om shim sha ha ka ba gul bangin bam te hen rekam dei pat ka bas new ka bamut pidan artali ki sim saro ha ka ti ka jong pi ka ba kren ya ka ka ba ha hi ka bodon ha ka ti ka jong pi ka kren ka jing kur khu hi te kam dei ka bas new te om lai lai wat nam smu khu slai shphang ka to ka jing phos new tang ba kam da dei ka ba yar pat hatu kata kata te kan ni pat ka ba pi ong ba pila yo i khlong i ba le ba breu ba bat pila ai buin ru ya i bat pila plet ru ya ka jan ka jong i ba pit men i breu ba i long i ba le ba te ka jing mot jong ka ne te u khlung shin rang hi ka thau ba ya u khlung jisu u ba don ha ka jing em ka jong pi te hi sien bu usngan u plung u li u ba breu ka ba mot phi pule bhai ka tien ka jong uple kham tam ha ba phi phos ne phi ai bu ne i khlung shin rang ka ba mot de ba phi pule bhai ka tien ka jong uple ka mot phi ai ka jing bam ya u ka ba mot ka ba long da ka ba phi pule ka tien ka jong uple but phim hon ru tang ka ta han phi da kwa ru ban ban i shaki breu ya ka ta ka jing le ka jing bha breu jong i ta i khlung ka ba mot ba kalong ka ka ba snow tan na ba phinia tho ka jing bha ka jong utrai ba phinia tho ya ka dur ka ba bha breu ka jong u jisu ban pen i sha ka por thai kom ba nga hi nga ju ya le ban pen i ka dur ka jong uplei ha ki ba pon ki men sin ki ba kordor ba kin nam snow tho ba kla te kan ni ka jing mot jong ka jing pho snew ka jong phi kalong kum ta bat nga kan tu ye phi ban nang yai pu le ka tien ka jong uplei nang pen snow bha yo uplei bat la phi pho snew pat ba i rai kho lane ba i kriat lane ba i yong ka ba mot phila pin sngo si ya i te han re ha ba phi i ba plung u li u ba priu ka ba mot phi pin sngo ba yo u ka mot ha ka ta ka rukom kanwan ka jing phos niu bat chapang ka rong saw ru ai thu i phi ka don bun mining kum bang ong ka rong saw ka don ka sniu ru ka don ka ba pharu ka don te la da phi yo i ka snam ada phi i ka snam ka bajau na jrong happy ka kran ya ka jing sat ka jong jisu i pop ki jong i da ka snam ka jong u ada phi i be ka snam ka toy ha po madan ka kran ni ka jing yo snam te ka bamut ni ha ban pet bhai ka jing long jong ka jing phos niu ngim dei ban sngo tho bakla te ka ni pat phi ong ba phi yo i artli ki psen artli ki ta ki psen ki bi yong te bat phaba phi yo i ba ki ta ki psen ki bi yong phila shim da ka pot jong ta u para jong phi bala yap bat phila kerdam yo hatu bunda pra bat met bat kli wat yo ta u beri ha po kendong ru phila yo bat penyap kene ka jing mon ka mod dei u setan u bolong ka dur jong ka pop upaya le ban wan chaka jing ka chong phi ban pen shoye phi la ne pen jinja la ne ban wan ra da kino ki lat ki lanti te han re phi la yo ban kerdam yo phi la yo pen yap yo ka mon phi la ya le persha e ka pop ba ka pop kam shem don por shu happy ba phi la yo ban pen yap ban wat yo tu beri ru phi la yo ban pen yap ka mon wat ki pop ki beri te ki ban don ha po chong phi la ya le hi ka bala ban brat no e ki pop ban u ble u khot e phi shata hi te nang ya cha prang
nang ya chaprang mama teng ki don ki bri ba ka don ka por ka ki singo plot ki lai ki yo i ki ba ki rem no ba teng ki klan plot ki yo i ka ba ki job de ai ba phin long job na ko wei ka por ko wei ka por na ma ka ni ka jing pho sneu ka jong phi ka de ka jing pho sneu jong ka jing job ba nga ai man siam ba phin nang long nong job na ka wei ka por sha ka wei ka por bat ka ni pat ka ba phi ong ba phi yo i ba phi oh maaf ya betul lah dat bat kini bat ke bapi ong ba pi i ba pi sat ya ka sopti jong hemmen ilok jong pi bat pila player tang ba klab ya ka kti jong ka sopti bat ka don ru ka jing jabo ha kata ka kti jong kata ka sopti bat hadina ta pila shoot bat pila pen khoi ka bat kala khoi ka bamot pi don ka jingkit kli na ka banta ini ibrio ba phin hikai hanrai phi klam hikai lot pa dia i chapang ka jing khoi ha ka bai dai bat ka kti ka bamot la se ha ka bai dai bat ka kam ka batre ka bakta la ne ka bam sap bat khum ta ter ka bamot ha ba phila hikai ya i ha phi don ka jingkit kli na ka banta ka chong i ka mot phi ha ban pi haban le kumno pi haban hikai lut ka e ka badon happy wat nompuri hikai lut kat ka badon happy te le se pi laju hikai ya i lene le se kane ka pen iba pi haban hikai ya i bat haba pi hikai ru pi haban hikai lut ek e ka badon happy nama ka jing pos new don ka ba utra pen i ya ka ba pilale bat don pat ka ba pen i ba pin hap le ki jing pos new ki long komta om dai ba upen ibet tang ya kabala dep lane omde bu upen ibet tang ya kaban sa dep hanrai tang ya kaban saja hanrai kaba bon hi kapen i ya kaba pin hab ban le kata tingam tip phila jule na em te la da phim pat le phi hab ban don ka jingkit khle na kaban ta ini brio ba phin hi kai ya i ba phin duai na kaban ta chu i phin ya slok i bat kat ka badon happy ai kata bat leng ba ka jing ai jong pi ya ka por ban hikai ya i ban duai nam ta ka jong ki ka ba mot kan wan ra pat ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi kata ka long ka ba ni yo e ka juba da ka ba ni yarap la mi ki wei da ka ba ni hikai la mi ki wei ni yo shu ya ki juba kata ka jing mot jong ka jing pos ni ka ba pi la pos ni kom ta ya chaprang ba phin le kum no ya chaprang ba phin nang yai hikai na ko ka por sha ko ka por nang yai slok na ko ka por sha ko ka por but kini pat ki ba ini pat i wei ong ba I pos ni ba ya I pa jong I ba I yap wat ha ba I dang em ni kum no ne nga klam sngo tho ba ra ka tu gor kum tho e ka tu message na mar kata ngala ong batai ba ha te han rai nga chu ai ka jing mot pat halor ka ni ka banta la da phi pos new ya no ki bre ki badang em phi pos new ba ki yap ka ba mot ki yap ka jing long man sim phi hap man let ban krsiu thia ya ki phi hap ban duai nam ta jong ki phi hap ban let ban ya slok ya ki ka ba mot kin sa yo mat pat e ka jing kur khu ko ba phi I ha ba Ezekiel u let sha ka tu ka tham ki tu ki shieng ki ba tr khong ki ba I kumum ilong I ba ki la yap te handa ki tu ki dik ba yap ka jing long man sim handa ba ulet ban yalap ha ki tu ki shieng ki ba tr khong ki tu ki shieng ki ba tr khong ki la ke empat ka ba mala da phi yo I ya no ba phi phos new ba yap ka thau ba kum no ka thau ba ba ki yap ka jing long man sim bat phi hap ban ya rap e ki man pen empat e ka jing long man sim ka jong ki da ka ba phi ai ka ten ka jong ublei na ma de ta ka ten ka jong ublei ba kerteng ka jong ukisu ka bala ban pen empat e ki te in say teng pat ha ka we pa video ya ro ifra